Kublai phi baro gini kilong ki khubor bam dagasngi. Ki shipai jung ka sarkar Mexico ki lapanyap ya un nemes yo Ozeguera Cervantes ubalatip kumu El Mancho lani udrok lot unong seng ban nong yalam jung ka Jalisco New Generation Cartel lani ka CJNG kani ka jung khnra kala jiha ka steps ngi ublay. Hagas nong tapalpa Jalisco u El Mancho ude unong khayi drog ubapaw nambha jong kari ula no ka school haga class ka bahendriyo. Kum usamla ula letsa shari Amerika haga balakem yo u namar ki kam khayi drong haus nem syajar khnai spa khandai pu ar mau bat uhin men rangba jong u Abraham kila sya rai penrem namar ba kila di yo drog heroin syaki officer la rai penrem yaki hapatong jong ka sarkar pedeng. Bat hadin penkenria no yaki sya Mexico. Hadin ka jing klat no jing u coronel haus nem Arhajar Shipho bat ka jing kelem ka Milenio Cartel u Ozeguera Cervantes ula senglang ya ka CJNG ringkat badu Eric Valencia Salazar. Kaseng kalanang Q state hapalat shispa atali ki jela jong Mexico hadin ka jing syakem jing u Jacquin El Chapo Guzman ya u Ozeguera Cervantes lanyo pait ba dagi borsen syar jong ka Mexico bat US kum unong yalam baklan bortam jong kari. Kidokot jong ka cartel kila bo ye ki jingkhang surok ka bajur bah bar kila thang ye ki kali hakeleng ke jela jong ka Mexico. Haperto Vallarta palat shipho tali ki kali kila sya thang ha ki jaka ba pher hakeleng ka nong ba. Ki kali pait ba kila pensa nge no ye ka jing trekam ki hotel ki ai jingmut ikinang wan jong okai bansa hapo yeng bat ki don ki jaka trekam ki belakang shipor. Ha Guadalajara layathu bakidon ki jingkhang sugrok ha baro ka wei kanong ba ha ka bakinong shnong ki layo ya ka jing maham ling ba ki kinhun pha akubor jong ki para marjan ban kyan na ki jinglet jingwan ki bamdan kam u governor jong kam Michoacan u Alfredo Bedola ula pentip kerpang bagi khatlai teli ki nong ba ha ka jila jong u ki mat yakum gani ka jing kulmar ki jingkhang surok bat ka jing thang ye ki kali la pentikna hakeleng ki hendriu tali ki jela baro kawe. Jalisco, Michoacan, Colima, Tamaulipas, Guanajuato, bat Aguas Calientes labtha ye ginong shnong ha Guadalajara, Puerto Vallarta bat ki jaga ba marjan da ki bor sin shar shnong bakin shongkhop halayeng bat ban bot dien ni ki official channel na ka benta ki jingpin na batmai.